U MLA ka Mawlai Constituency u Bah Process T Sawkmie ha ka 27 tarik u Jylliew 2022, ka la sngi U Blei, u la dawa ba dei ban kem mardor ïa kito ki briew kiba pynshlur ïa ki khynnah bad samla ban dih drug. U Bah PT Sawkmie u la kyntu ruh ïa ki paidbah ba kin pyntip mardor sha ki bor shnong bad ki bor bahalor lada tip bad ithuh ïa kum kine ki briew kiba pynpor ïa ki khynnah bad samla ban dih drug. Namar ka imlang sahlang ka la jot na ka daw u drugs. U Bah Sawkmie kum u kongsan u la kren ha kane ka sngi pynhap pyrda ïa u Tirot Sing Syiem Mawlai Inter School Football Knockout Tournament 2022 ba la pynïaid da ka HYC Mawlai Umjaiur Unit ryngkat ka motto Say Yes to Sports and No to Drugs ha Madan Heh Stadium. Ïa kane ka lympung ïakhun la ïoh rah da ka Saint Anthony's Higher Secondary School Shillong hadien ba ka la pynlem ïa ka OM Roy Higher Secondary da 2 la ka 1 ha ka final. Ka Saint Anthony's Higher Secondary kum ka lahduh ka la ïoh ïa ka song pisa ba 20,000 tyngka ryngkat ka trophy, bad ka OM Roy Higher Secondary kaba la wan ba ar ka la ïoh ïa ka song kaba 10,000 tyngka bad ka trophy. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki khusnam shimet ki arngut na ka Saint Anthony's Higher Secondary School, u Dame Banker Lyngdoh u la ïoh khur ïa ka nam Best Player, bad u Donkupar Ryntathiang kum u Best Goalkeeper, katba ïa ka nam Top Scorer ka la leit sha u Kolastone Khongji ka OM Roy School. Hashwa kane la don ruh ka jingïalehkai paralok ïa kaba ka HYC Mawlai ka la jop ïa ka HYC Umjaiur Unit. MHARDC ka la buh, ka la buh na ka liang jong ka ïa kawei na ki motto. Ka motto ka long, "Yes to sport, yes to sport and say no to drugs." Ngi sngewsynei ha kine ki sngi mynta ba bun na ki samla jong ngi ki la ngop hapoh jong u drugs. Kaba ngi sngewsynei haduh katta katta. Mynshuwa ki samla ri drugs, ki la long 20 snem shiteng, 25 snem shiteng. Mynta tang 14, 15 snem la ngop hapoh drugs. Ym tang ki sngi ni ki la rit, kiba barit, hynrei wat kiba heh. Ym tang kita ba dei mynshuwa ka u long ki la skul, me kynduh ba ki paralok, ne mynta wat kiba dei skul, wat ba shong ïing, lane ba don ki bylla, ki ngop ha drugs. Ong ko ki samla jong ngi, na ka liang jong ngi, ngam sngewthuh, hato phi ïeit mo ïa jong ka jingim. Ki don na ka liang jong ki khynnah, namar ba jingmut pyrkhat ki dang rit. Ki dang pyrkhat kano ba ka jingim arsien la bym ha ka pyrthei. Ka da khlad ruh ka milei, ba ngin im biang. Ne ka jingim ka long tang shisien. Tang shisien na ka liang jong ngi, kaba ngin im ha ka pyrthei. Kaei ka bynta ba sah, na ka liang ha bri sumar. Kiba dih ïa u drugs, ki la ïohi ka jingeh. Hato ma ngi phi kwah ban jingeh, phi kwah ban long ki samla kiba kiew. Kiba kwah ban jingeh, da phi kiba ngop ha ka jingim ba buaid, drugs, ka kiad, ka kynja ban wei wei. Dei kiba kwah ban kiew, na ka liang jong phi, ngi skhem phi ban ker ha kaba dei ban jingim ba sniew. Khamtam ki nongïalehkai, ki sports person, hor kit hor dam, donkam ban ker na une u jingim ba sniew. Bad nga sngewthuh ïa khamtam na ka liang jong ki samla jong ki players jong ngi. Don mano mano na pdeng ki players, ki players ba don u drugs. Lane mynta kiba kyntu ïa kiba dih drugs. Ka ong ïa ki khynnah, donkam ban pyntip sha ki headmaster, headmistress, ki principal. Lane mynta, shano shano ban kem ïa ki khynnah. Ki khynnah kiba encourage ïa kiwei ban dih drugs. Donkam na ka liang ban pyntip ïa ki higher authority. Na ka liang skul, pyntip principal, headmaster, mistress, ong peit, une u ong ban pynshoi ïa nga ban dih drugs. Namar ha kine ki sngi mynta, haba ong say no to drugs, we have to take a tough decision. Ngi hap na ka liang jong ngi ban kham eh, ngim lah ban ong tang ba mynta ban shu ai slogan, say no to drugs, we have to do something. Ngi hap ban leh ei. Namar ka jingsngewsynei ïa ka lawei jong ki samla jong ngi hapoh ka jylla jong ngi. Ngi sngewkhia. Ngi sngewkmen, ha kane ka CHYC ka la shim uwei ka motto, ba ong say no to drugs, yes to sport. Na ka liang jong ngi long hor kit hor dam, ngin ym dih drugs, hor kit hor dam. Na ka liang jong ngi, ngi long, ngi donkam ban ker. Ei donkam, ngin pynlong ïa ba koit ba khiah. Long lehkai ha ka lawei jong ngi long lai. Ka lawei jong ngi ka long ba dum. Ïa ki samla jong ngi ki long ha ki drugs. Ba ka jingkyrpad na ka liang jong nga shisien ïa ki samla, la ka dei ka sports, la ka dei ka pynlang sahlang, kino kino ki samla kiba dih drugs, ki paralok lane phi pyntip sha ki authority. La ka dei ka rangbah shnong, la ka dei ki police, la kino ki donkam ban kem, donkam ban pynshitom. Ki sngewthuh nyngkong ki shyiap, lada ki shim, lada ki pynshitom haba la sdang, nga skhem ki lah ban peit ïa ka jingeh jong ki khynnah. Te to ha kane ka por mynta, ai khublei kyrpang ïa baroh ki team kiba la shim bynta ha kane ka tournament ban pynïaid da ka HYC jong ka Mawlai Umjur Unit. Khublei shibun na ka liang HYC Mawlai Umjur Unit, bad na ka liang kiba la shim khia, bad nga skhem ba pynlong kane ka tournament na ka liang kiba long ka mynsiem ban kyntiew ïa ki samla jong ngi ha ka liang jong ka sport. Ong na ka liang jong ngi kane ka HYC jong ka Mawlai Umjur, don ka mynsiem ban kyntiew. Ba kaei kaba sah, ngi donkam na ka liang jong ngi ïa kaba ngin ïa trei ryngkat ryngkat bad ki, namar ka jingbha ka jingmiat. Ngi sngewkmen ba ka HYC jong ka central body, ym tang shim bynta na bynta ki issue jong ka jaitbynriew, hynrei ban peit ïa bynta ki issue kiba dei namar imlang sahlang, la ha ka jingpule, la ha ka jingkyntiew bynta ha ka liang jong ka sports bad kiwei kiwei. Kane ka long donkam ha kane ka sngi mynta ïa baroh ki NGOs, ngi donkam ka joint responsibility ban kitkhia liang na bynta ka jingkiew jong ka jylla ha baroh ki liang. Te khublei shibun ïa HYC jong ka Mawlai Umjur, dang ïa shakhmat, dang pynlong ki program bapher bapher na ka bynta imlang sahlang. Kum nongmihkhmat jong ka Mawlai constituency, ngi don ryngkat bad phi ha kano kano ka bynta kaba dang leh phi shim na bynta ki jingjia, ïa ka jingjia mawbha. Khublei shibun eh na ka bynta jong baroh ki team, ki principal, ki headmaster, ki headmistress, ki khynnah skul, na ka liang jong ki paralok, na ka liang ki press, bad khamtam eh na ka liang ka HYC jong ka Mawlai Umjur, ïa kaba la pynlong ïa ka tournament ba pynkut ha kane ka sngi da ka ïing ïing, da ka jingkyrkhu bad da ka jingsnei ka jong.